Ujan showers uwi na ginong thokot, hakakot kabaw ay gerteng fatherless generation, lane kata kakot kapateng kabaklem kapa utho yagine kikintin. No generation has seen as much voluntary fathers absent. At this one with 25 million kids growing up in a single parent homes. Amdan pat kapateng benriu kabakum kene, kabang yo I hadukat ne ki long ying ki bejit ban long klem kapa. Haka bahadu ar puan san keluar ki kena ki balapan hek pensan tang daga kini. U arbat li pat wei unong tho na po Singapore u ya thu aka wei ka jing tho ka jong u ka kot ka bau ai kerteng not fatherless. U ong ladang ya tengku bat ipa jong hasurang nganum itu satya ya I namar ba kilaya pelat san chieng lane diverse nadu bangadang rit pha bat imei jonga bat imeiru ila thanglut wat ya kadur jong ipa kumta ngam chem la itu ya ipa jonga ilong iba kumno uong shu da kiba bon tli kisnam ngadan bet kata ka jing sngau bangadai ukun uba klem kpa ha kane ka jing tho ula ong shu dai habang ladap khat lai snam ka karta habang yo sngau ning kong ya ka jing dawai utrai kabang ila ban chem na ka gospel Matthias riu khandai khat lai uang ru haba pule ya gane ga jingdwai utrai usngau ya lade kumbadan kasul kabakran hau kabaang. You may not have earthly father, but now you have God as your heavenly father. Mela banamdan ya ukpa hakane kapurthai Henry minta pat meladan ya ublai kum ukpa jome ubah beneng. Kumta parlok haka gospel Matthias riu khandai haba phairu shiga jingdwai ga jong utrai Pinche mikikin tien ki boang ko kpa jungi ubah beneng. Pat haki dekat bakam shikmat pat uang. Pat haba piduwai wat bun ketien bed. Pila aban keli kumno gini dekat kidan gejingi snok kawai. Kadau kalong habang iduwai ngimdon kamban bun ketien tan ya kaju shikaju haga jing duwai ki jongi namar balai ublai uken mau namar ubdai ukpa jungi ubah beneng. Ublai ulas ngutu yangi. Kumtangim dadan kam banda batai ya ke jing pan jungi hakmat ublai namar ublai udan ya ka mensiam ke jing sangsun ai kumtangim dan kam bandang arta tian ya kata ke jing rap ke jong ublai ken mau bau kpa u i yangi ubala penlong yangi ban long kum ki khon ki jong u ong ka shiti ki nongrum pra khan riu te parlok babon sin ka jing em jonga jong phi ladangim dan ya ipa haying ho ai ha ka jing long briu Ngidan hi kata ka jing sngo no mensiam ngidan hi kata ka jing sngo diaw namar teng teng da ka jing bom dan ya ipa hayeng dan nong trei nong kata nong besa nong tia kapan long ya ubriu bandu ya kano ka thong henry ken ma pan ha pedeng ka jing bom dan ya ipa hayeng dan per ublai jungi ubalong ukpa ubah beneng uba kloy ban yarap na ka bantai ki besem jenjar uba kloy ban sngo lem na ka bantai ki besngo marwai ubah keluai ban pentengan nak bantai ki bakus lai uta udai ubelai jangi ubah beneng